ko hanmen ko para ha u Jesus Christ ha ka jingle niam jingi baro sisnem ngi don ka jingrakhe ya ka sngi kha tang laitli ha po kabalang kata gadai ka sngi kha jong Jesus Christ ak arpsantarik udah sembar bad kumjuru ka sngi kha jong ka kmi jong Jesus Kamaria ha ka pratarik u benai nailur bad menta ka sngi kadai ka sngi kha jong Yohanes ka bangi rakhe habangi rakhe ya kanai ka sngi kha jong kene ki laingut ka jingpule bad kanai ka jing rakhe ya kanai ka sngi brom ka khot ka were ngai phi bangin pusan shapang ka jing ai shapang ka jing kurkhu jong u blai ha po kabalang ka jingi ha ka jing im jong i kum ki kon Kristan bat kum juru haba manga ma phi ngi rakhe ya kasngi kha ka jungi kadai kata ka jing pen kan mau yangi bangin yaro bangin penan buram bangin duai how blay try kan rat na ka banta ki jing e ki jing kurku ka ba ulat tha sei ha ka jing em ka jungi namar ngitip ba ka jing em ka bang yo pediang no blay kadai kata ka jing e ka ba khrau tam ka bang yo ha ka jing em ka junga ka jung phi na kita kikti basbun kikti by snei kikti babha jong ublay dry kan rat jongi te ha kanai kasngi ko hanmen ko para ngin ya palu jing mudlang khandia de shapang ka jing im jong u Yohanes Baptist ke ga jing hikai ka ba wai na ga banta junga ba jungpi bat ke ga jing ka banga ba na phi ngi de ban le ha ga jing im ga junga ga jungpi lengba ka jing im jong u Yohanes Baptist ka bau ai nungkong na shabe ngi yo i ba ha ka jing im jong u Zekaria ba ka Elizabeth ki kimi ki pa jong Yohanes Baptist ha ka benengkong ki ladu jing kermen namar ba ha ka jing long rang ba ha ka jing long ba latamen jong ki kim semla yo kun Henry ha kaneka khilmat wat ha kata ka jinglong temen ka jungki wat ha kata ka jingdo jingkramen jungki kayat hu yaki bat kumjuru yang aya phi bangim dei bandu jingkramen wat ha pedeng kata ka jingdo jingkramen jungiru kumaong ha ka tin nong wei mo hope is not to be lost even in the midst of extreme barrenness ngimdai bandon kata ka jingdo jingkermen wala padeng kata ka jingdo jingkermen ke bapalat ka jungi namar kumangyoong ha ka jing im jong Zekaria bat Elizabeth kilado jingkermen bakinom yo konshu Henry ublay uong iki bapimdai bando jingkermen dei mata kadau menta u ayaki u kon u Yohanes ubadai uta jingkermen na ka banta ka jungki kim sem do jingkermen ha yak benengkong gila do jingkermen dan rei haba u angel uan pau u aiki kena khobar kila jano kata ka jingdo jingkermen ke jongki ban menta kela yo jingkerku na ublay kumbang gila yo sneu ha ka gospel jong Lukas kelanong iwe nyo ka jingkular jong u blay hakiban ai yaki u kon u Yohanes namar bangitip bau blay jungi ublay jong ka jingkermen omdei ublay jong ka jingdo jingkermen ya kanengi layo jungi kai na ado basdang ka balang ka jungi walada ki Kristan ka jungi ha panangkong ki do jingkermen sapang ka jingim Kristan ka jungki sapang kata ka jinget ka jungki ha Jesu Henry ublay balong ka jingkermen u ai ki kata ka jingkermen dan mata kedau mengiru ngidai bandon kata ka jinget ngidai badan kata ka jingkermen how blay jingi namaru blay jingi udai blay jong ka jingkermen yo le se ha ka jingem ka junga ka jungpi ngi yomat shibun ba ki jingdo jingkermen kita ki jing ki bangi kendo ha ka jingem ka jungi ki bawan ra ki ba ai
yang apa di pi kata kaman sim paidin no kaman sim ban kenrian ba kenran no shaway banginom ya chu khmat aga jing em kristan ga jing aga jing pi lani ha kano kano glanti lani ha kano kano ga jing em kaba ngidon Henry ublay jingi uday ublay jong ga jing kermen habangi ngej hu habangi shania hu habangi IT la de hu kumba kas Zechariah bat ka Elizabeth ki IT la de ublay unsawan ban ayengi kata ga jing kermen wan apa dengka jingdo jingkermen kaba krau lane kaba palat liam ka junga ka jungpi nantang yo iru ba ublay uta uba pendep hok yala ka kula ublay jongi uday uta ublay uba bat hok bat uba pendep hok yala ka jong ka kula ublay ula kula yang ayepi sibun ba ki jingi sibun ba ka jingkerku ngimdai ban kenran deno ngimdai ban paidin no ngimdai ban pet no Henry ublay hakaway gasngi unsapan urlong ya kakular gajungo kumba ula ai kakular hakamariati soti ula pendap ya kakular gajungo ula ai kakular house karya bat Elizabeth kilayo ya kata kakular ke ba ula ai haki bat ngiru nadu basdan ka history jong kabalang bat kumcuru haka kitab kabarim kejutan kabarim ngiyo i bahaba blay ukular ya ki prophet ki jungu ya ki pat Israel ki jungu kakular ki jungu upendep hok den mata kadau mangama piru ngimdei ban kanran den no ngimdei ban phai den no ngimdei ban yai no da kawai galanti Henry ublay un pendep hok ya kakular ka ba ulai hanga badepi Henry kata ke jengej kata ke jengkermen ke junga ke jungpi ke ba kongsan ban ngei ba Jisu ulong kata ke jinglang perang na ke benta Yohanes Baptis Yohanes Baptis uim ke jengu tang na ke benta jong Jisu omdei na ke benta kiwe ke jing temu ke jengu omdei na ke benta kata kajing pendap hok kajing ya kata ke ba ukwa utrang ha kajing ke jing Henry Yohanes im kajing nado basdang hado bakot tang na ke benta jong Jesus Christ dei nama ta kadau bau Jisu ulong kata kajing lamprang na ke benta kajing jong Yohanes Baptis ko hanmen ko parang itip bamanga mapi wei pai weiro ngiwan sakane kepertai omdei tang na kabenta jonga jongpi omdei tang na kabenta kajung jongi marwei omdei tang na kabenta kaying kasem kajunga ka jongpi marwei Henry ngitip bang ngiwan sakane kepertai na kabenta kajung jongi hau Jesus Christ namaro Jisu ublay jongi hi ulai yang ai pi kana kajunget ulai yang ai pi kana kajung baru lapha yang isa kana kepertai tang na kabenta kawai kadau bamangi ngindon kata ke jengej hau Jesus Christ den mata kadau bamangiru ngidai ban pen mau yala de menta kasngi bang Jesus Christ udai kata ka jinglam perang jong ka jing ka junga ka jungpi bang ngidai ban ka junga ka jungpi na ka benta jong Jesus Christ bat ngiyo iru bau Yohanes uwan sa ka mane ka pertei bat lajid yu ban long tau nong ya tulupa banlong kasur na gabanta ban penkre ya kalanti jong Jisu ban penkre ya kalanti na gabanta kajingwan jong Jesus Christ dan mata kadau bangila banong ba Yohanes wan ban wengno ya kito kibakang lat ban yo iya kata kajing bah jong utrai ban wengno ya kito gijing kanglat ban yo ya kita kijing bah jong utrai ya kita kijing ai jong utrai ya kijing sbun jong utrai mangama phiru lakhot balong kisenran jong Kris balong kinong bud jong Kris balong kita kinong ya tulupa jong Kris dei mata kadau bamangi haga jing ka jung aga jung pi ngidei ban long kita kilat jing ai ban wengno ya kito kibakang lat khamtame banakonge na ka banta ka jung ka jung pi don ki bakhang lat yanga
don ki bakhang lat ya phi ban yo i ya kata ka jing baha jong utrai Henry yang apa dia phi la khot ban weng no ya gitu ki jing khang lat ngi dei ban persang kan la kat ya da ka jing em ka jong a ka jong phi bangin weng no ya gitu ki jing khang lat ban yo i ya ka jing baha ka jong utrai nang ta kabut hanak ban ta ki weiru kumbau Yohanes wan ban weng no ya gitu ki jing khang lat ba ki wei kin yo i ya ka jing baha ya ka jing sebon ka jong utrai wan ban weng no den mata kada mangama phiro ngi dei ban em ka jing a ka jong phi da lengba ka jing em ka ba bangin weng no ya gitu ki ba khang lat ya gitu ki lat ki ba ya lam ya ki para breu ki jingi ya ki para marjan ki jingi ya ki para kristan ki jingi ban yo i ya kata ka jing ba ka jing esne jong utrai but ngitib ba Yohanes uwan ha kana ka perthai da kata ka jing sajid daw blai wan bawan hi dalade ba mauhi ula ukwa banlong utawnong ya thulupa Henry ublai ula jid yu ban pendap ya kata ka mission la ne kata ka kamram ya lap ba ublai ula pen khamti yu haba Yohanes utip ba ulong utaw nong ya thulupa haba ulong utaw missionary na kabanta ka gospel jong utrai u IT ala de tilitlan da ka jing sngurit ha ka kti jong utrai u IT ala de tilitlan da ka jing sngurit da ka ta ka humility ka jong u IT ala de ha ki kti jong utrai ki kti ki jong blai temanga ma piru ko mga mane ngi la khod yang ngi la jid yang ngi balong kita kisenran jong Kris balong kita kinong bo jong Kris balong kita kinong yel thulupa jong Kris ngi dei ban IT la de da kata ka jing sngurit jong i ha u Jesus Kris ha ublei bala khod yang ngi ladangi IT la de da kata ka jing sngurit ladangim don halade kata ka jing sngurit dalele ngimla ban pendep hok ya kane commission ya lene ka kamyalap ya ka gospel ha ka jing em ka jung ha ka jung pi Yohanes ulaban pendep hok ya kane ka commission ka jung de namar ba udon kata ka jing sngurit halade de namar ba YT lade da ka jing sngurit ha kikti ki jung utrai temanga mapiru ko hamen ko para ha kane kasni ngide ban kan mau ba ngide kita ki balakhat banong kinong put banong kisenran balong kinong ya thulupa jong Kris ngide banai ti ala de da ga jing snuret ha ki ti gi jungu ha ga jing sunshar ga jungu ha ga jing ya lam ha ga jing putin ti jungu khnang ba manga mapi ngila ban pendap hok ya kana ka kamram ka ba Kris ulapan khamti yang bangin late syastala ka perthei bangin pen priang bangin samlem ya ka kubor jong ka jing baha ga jong utrai ha ki jaj ben ribaro bamakiru kinyo ya ka jing pen ka jing bom jukut ka jing bom jukut ka bawan tang no Jesus Kris ubadei unong suspa jong ka ne ka perthei aniro yo Jesus Kris